Ta hagini ke por ngadani ke ban aingo piang U Blei. Ba sasisen pat ngala I ke ban ai ni ke Ktien U Blei shafi da ke jing ai ke jong try. Ngapen kre ni ke jing kran. Kadai namar ngayo ina ke Bible. Bagadan ke jing tho ya ki long yeng long sam. Ki badana ke Ktien U Blei. What ke jong ki breu ke jong Blei ke bakrao. Kabangayo iba ka Bible ka klemburi. Ya ke eke baja hagalong yung sam jonki. Ketaka ni Ktien U Blei ba ka Bible kam jupuri. Lagalong ka bale raan ne kalong ka badan buram. Ka Bible ka thobet klang malang ka jingkyrkhu yangi ki babot na diyan ki basyakri utray. Ngan pani hagini ka jingkran jonga. Ya ki artli ki long yang hagini ka Ktien U Blei. Bat nanga kran ni gani ngakwa bangan ay lupay gani ka kirteng. Baka kirteng jonga ni ka jingkran ka bangadan ban kran na gani ka por kaday. Ki Khun Kiba Pynpulom ya ka plan Blei. Kataka ni ka kirteng jonga ni ka jingkran. Ki Khun ki kti Kiba Pynpulom ya ka plan Blei. Fin namar U Blei udan ka plan. Ya ka yeng ka sam. Udan ka plan ya ki long yeng long sam. Habaw penlong iki hagani ka pertay. But ngan pani fi manag Sngi. Baw Blei udan ka plan ka bakraw. Ya ki Khun ki kti ki jingi. Nda habang isyakri utray. Nga puli ka ningalap nagani ka Bible. Nagasam ka basispa khanar. Baw Blei uong kumniya gasam ka basispa khanar. Tuyero utray suk utaw priyo ubashepting utray. Ubasngaw baha shibon yaki hukum jang-u. Usambay jang-u ulang ubaklanya ka kynduh. Kapateng benriyo ka babet kanang ka basuk. Ini ka Ktien U Blei kong usambay. Jong ki breu ki basyakri U Blei. Ulang ubaklanya ka kynduh. Kakrani ka pateng. Kakrani ki Khun. Kakrani ka aka ka bakraw ka Baw Blei unpan mi nakapateng jong ki breu ki basyakri U Blei. Lalapyan pulian na gani ka sam ka basispa arpopra. Kong igini ka Ktien. Suk way baro ubasyepting utray. Ubayad hakilinti jang-u. Napamenyo bam yaga jingminat ki kti jame. Melong suk bat kan long bahaya me. Katinga jame ka long kumu Diengwan ubasayso hagi Jaka ki Paham po ka yeng jame. Ki Khun jame kum ki Dieng alip ki Balang baro saudang kami jame. Hakmi kum ni an kyrkhu U brio ubashepting utray. Feeling ba kini ka Ktien U Blei ka mga puliya kini ka par ngayon. Baw Blei udan ka plan udan ka jingtmu. Udah kwa ban kyrkhu ya ka yeng jong ki brio ka basyakri utray. Udah keren baki Khun jong ki tu ki brio. Kapateng jong ki tu ki brio. Kanday ka basuk. Kinmi ki brio ki basyakri U Blei. Nakatukalong yang. Hendray kapapalingo yang akalong. Bandang apuli yang ni ka Ktien U Blei. Nga siyampan ban. Badan ki long yang. Ki bakraw. Ki ba ukpa. Udan ka jingkhat ka bakraw. No Blei. Penman kimi ki Khun. Ki baklam yaday kat kum gani ka mga puli.
Kimi penman ki Khun Kiba yat hagalenti kaba Pynpulom ya ka plan Jo Blei to ye Tradao nga kwa ifiki kmi ki kpa ni ka par ye firu ki Khun ki Ktiba pinsgo ba ban ai por nga ngan puli ni ka long yeng ka beningko ngine puli na ka kitab Samuel ka beningkong nakalanong ka baar sngap ngan puli ya ka ni ka long yeng ka jong ni ubriu bakraw ubadeu lyngba ubakraw jong ka chat ben Israel utaw de u Eli ngan puli ni u Eli na ka Bible na ka kitab Samuel ka beningkong ka lanong ka baar na ka dikhat ka baar puar teter Tiu Eli ula temen bat ula yo sngaw baro bagi Khun jangu kilale haki Israel baro kumno bagi la jutiaru bagi taki kintai ki baju shakri aga jingkang ke tabernacle ke jingiaseng baru ula anga ki balai file ya ga bakum kini na banga yo sngaw ke jingle absneu jongpi na kini ki briu baro piko Khun na bagani ke jingbana bangayo snow kamlong ka baba pipenle ya ki brio jong try banle palat ladaw brio unle pop yo para brio u Blei un bisharu ande ladaw brio unle pop yo try we ban inside na ka Bynta jong penman kim shim snap ya ka Ktien U Blei jongki na ba try u tau ban penyap no yaki Fi ikat kum ke jeng pule jong ayo gani ke lenong alap kum ne. Bau Blei ula say yon u brio. U bakiteng u Eli u de Lyngba u bakraw haga jat men Israel. And yon u Eli hadien bau Blei ula say u ngiyo ipen ban bahaga por kabau lang Lyngba. Kidan ki Khun jauh ki shinrang agni ka Bible kada ay kerteng yo hofni baru finas but kat kum gani ka Bible kalap lani ka tho bagi Khun jauh Eli kidai ki bashakri U Blei tangba ki klemyat hagalenti ka jauh Blei ki klemyat hakalenti ka jong Eli ukpa jongki kile iki basang hapa ka temple ki ay ka jinkinya ka basang kile iki kam aurea ka temple bat kani ka penlong yo Blei baun bitar haga bakum gani ka par u Blei u say yo we khnarit u bakiteng Samuel bat kahana hadien baka yo daga Jingduwai kalale ra agayeng jong Eli bon shong sa hapa ka temple banu Eli ngasngaw play gani Bau Samuel u he u san banu Eli u yo jingikai ki babiang kat bagi Khun try ki jong Eli ki bayo ka jong jingikai ki klem kongo ki lenti ki jong khpa jongki nakatakadaw ngayang hangne ngakwa mangan ong ifi hagini ka par ki kime ki kpa bala na pidan Kajing khat no try. Lada pishakri U Blei. Kam dega besok. Banyalam me lagi Khun ki Ktiga lenti ka jong try. Kam dega besok. Bangin penpoy ki siya plan ka jong Blei. Fika ika bangayo inang ni ka dega ni. Bo Blei udan ka plan ni ka ni ka yang. U Blei udan ka jing temu. Yo Eli bani ki Khun
Kata ka plan ke jong play baro ka baudan. Ka pulam let. Nda habe ke Khun ke jong eli. Kiat persya. Ia ke lenti ke jong play. But lala Pynpulom ia ke record jong ni ke jingja. Ki Filistia ki wan menyelet ma. Ia ke jat benri Israel. Ki kini ia ke senduk jutang. Ki penyap ia ke Khun ke jong eli. Baru eli ru yap sendan hagi Jaka ka busyaw. Kadagi jingja buram ka bakraw. Kadagi jingle ran ya kadagi family. Ketengah ka jong finehas kaladaiban kayu Khun ubadan buram. Bat kinong up pen ka Khun. Kila up baun kaw Khun ubadan buram. Ana Pynpulom ka Bible ka Ktien ka jong Blei ka angka klem jakum ta. Namar nda haba kini ke tengah jong finehas. Kayo sngaw. Balakini ia ke senduk jutang ke jong turai. Ke Bible ke ongi ini ke Ktien. Kaladaya tat ban kayo Khun shenrang. Henry ke jingiasyong. Balapeniap yo kupa. Bat balakini ia ke senduk jutang. Bat bau tau kurim jong karu ulayap no. Kadang ke jing ketang ke bakraw haka. Bat suabakan kayo Khun. Suabakan dikut mensiem. Ka ay kerteng u ikabat. Kada ongru namar ka buram kalajano nakaying Israel. Kani ka nakaying kabalong ka nuksa ka bakraw yangi. Makampere wat ladaw eli udan ka jingkat ka bakraw kat no. Compare wat lada ka plan ka jong Blei ka kraw kat no yung ganigayang. Andray nda haba ki Khun kimi. Kiba yat halaga jong kaman. Kiba le yalaga jong galinti. Kibam kongo yaga jing pani ka jong khupa. Kibam buram yo Blei. Wat ladaw Blei udan ka plan yung ganigayang. Andray ganigayang ka klempoy siya ka plan ka jong Blei. Mano ba pinbaklay ka plan ka jong Blei? Mday manuro. Day ki Khun ka jong eli. U eli ula persyang man sneng man pani. U eli ula sedang man keren. Andray ki klem kongo. Badu Blei ruang ya ka Ktien. How Samuel. Bau eli utip ya ka pop ka bakikile. Andray uklem na khang iki. Nakatakadaw ka pulam lot ka plan ka jong Blei ya ka family. Kadai ka jingi kai ka bakraw ya ka jing jingi ka bashakri u Blei hagi ni ki Sngi ka bakhatdo. Laraw Blei ula say ano nakayeng junkie. Laraw Blei ula say yagi to ki breo na to kaya. Udan ka plan yagi to kaya. Bat ka to kaya kadan kam banyalang kawai. Ka to kaya kadai banla banyalam yagi Khun ki kti. Hagalinti ka jong try. Namala na kaya kam shakri lang yo Blei. Compare wala na ukpa uyang banyalap yo Jesus Christ. Compare wala ki kami ka iit Blei kat no. Lada ki Khun ki metray lang. Lada ki Khun ki ayat lakaman. Fini i ka plan ka pulam lot ka plan ka jong Blei. Hakilong yung lang sam. Nilayo i katukat ni. Nilayo i sibon hangini ka ri ka jangi. Ni puli ka Bible ngayo i baka jakum tatik. Nakatakadaw. Nga panifi kalang ka jingkren. Kamagidayban pikir. Kum kibriyo. Kibaw Blei ukhat yaga bangin shakriyo try. Jingiduwai baw Blei un ay ka jing ayay. Bangin la yaga banyalame ki Khun hagalanti ka jong try. Baka jing jong ki Khun jangi.
Kedai bandan hapok kalenti ke Jong Blei. Kenang ba nginum pen bakla ya ke plan ke babam jukut ke Jong Blei. Sengau benut, sengau leno sengau babi ya ke yeng Jong Weli. Lyngba ubakrau ki naga jingmi joka chat benda Israel. Ki bam naga jingmi joka chat benda Israel. Ki naga temple. Hendai ki yap haga temple. Bat ke pulam lut ke plan ke Jong Blei. Tang namar bagi kremyat haga lenti ke Jong Blei. Terkadang ai ke tang ini ke jingkren jonga. Ki Khun ki Kti. Kiba Pynpulom ya ke plan ke Jong Blei. Ngan peni fi sakayeng ke Jong New Briu. Kadai ke ba penpelayanga. Kadai ke ba penlengok ru undang puling ni ke Bible. Namar ketakayeng ke bangini keren ke ba arang ni. Kadai ke yeng ke Jong Samuel. U prophet u bakrau Jong Blei. U Samuel udai u balaka nakayeng ke Jong Elkana. Ke keme Jong U kalayo yo Samuel deke Jingduwai nama ke deke balingki. Bat ke keme ke dal ke jutang baru Blei. Banadu dang kena un kelalong uban syakribet yo try. Bat kalau pendap dia kata nadu budang kena rit kalalit bono yo Samuel haga yeng Jong Eli. Eli udah nang ni banyalam yo Samuel. Nadu dang kena Samuel uyo sngawi ke sur Jong Blei. Bawat lana umpat sngaw to. Hendai hapa ke jing ai jingmat. Ke guidance lani kita ke jing peni ibut. Ke Jong Eli Samuel ulala banyak keren baru Blei. But hapa ke jingialam Jong Samuel ula kelalong prophet bakrau Jong Blei haga jat dari Israel. Kuat fin snap shipor ya gani ke kubar. Nama kadang ke jingikai ke bakrau. Kaba penlengo yang agadai. Bapina pulin nagani ke Bible. Fiyo iba Samuel uyo iya ke jingiap jongki Khun Jong Eli. Uyo iya ke jing bakla Jong Eli kumu Lyngdoh. Ulayo jingikai bahabau Eli uklem hikai bahai ki Khun ke pulam ke plan Jong Blei. Ke kita wat ya ke jat dari Israel berakawai. Ngapla na ngapuli ni ke Bible. Ngalap baga Bible ka angkum ni sngap ngene puli. Ke kitab Samuel ke meningkong kalenong ke bapra ka ang ikini Ktien. Dia habau Samuel ulat temen ulatung yala ki Khun bakinong bishar halor ki Israel. Kekerteng Khun ningkong Jong U kalalong Jowai. Bar kekerteng Baar kerteng Abija. Kini kinong bishar haber sheba. Kita ki Khun ki Jong Samuel. Kim shimyat agilenti ki Jong U. Hendri kila paino siya jing lalot ang Bible. Kila bamsap. Bat kila penbakla ia jing bisharo. Ngan puli kedekhat besaw. Anda kumta ki teman besan ki Israel baro kila lumlang. Kila wan shaw Samuel harama. Kila ong hau. Hakmi mame melatamen. Bagi Khun jome kimyat agilenti jome. Menta tutung daw siyem halor jangi. Ban bishar yangi
kum ki jat benrio baro. Kani ka Ktien kala pensngau si yu Samuel. Habakila ong to idol si man bisharingi. Baru Samuel ula duai how try. Kani ka yeng kabadan ha ka plan ka bakraw jong play. Kani ka yeng kani ban mi gibriw ka bakraw. Namar ukpa jong kani ka yeng. Uday prophet ubalapin kentang yu unadu kakpo. But ubau play ulapinan kami unadu udang kenarit. Kapen perkat yang kumno bau Samuel. Hadian bau lalong kapa. Hadian bau day prophet ubakraw jong kejat dari Israel. Kumno ukramyo jingikai na kayeng jong Eli. Namar ki Khun jong Eli ru ki klemyat. Ki Khun jong Samuel ru ki klemyat. Hagalenti ke badai. Nakatakadaw. Ngada kirpat ya fi bapin. Pledging mo chipor. Habang kranika ni jingikai. Ngakwa bangan kranika. Dakataka jing snotho. Bakan lang ka jing mentoy. Yangi kib yang gisam. Kamtam gitu, Kiba ban Sohthri U Blei lemmer ke Jingiasyeng. Tanginom su hensting, tanginom su perkat. Bagi Khun jangi, kin Sohthri bat yu try. Namar bamangi ki kepala ni ki kime, bangi Sohthri U try. Walit sim ya katakan Nonglim, kabakla kata. Lada fi Sohthri U Blei katno, pet bahabaw setan. Unyale banyo iki Khun jong fi. Namala daw yo iki Khun jong fi. Kepulam lut ke plan ke jong play. Ke feel ke plan ke jong play. Ke jano ke jingkot jong try. Ke kelak hong pang lut ke eke bau play temui ke tu ke yeng. Na ke terdaw na ai ke tengin ke jingkran. Ki Khun ki kti. Ki ba Pynpulom ya ke plan jong play. Fi pet hangne Samuel ndaw la temen on the Bible uthong hi u appoint hi uthong hi ki Khun jong yo Jowai bari wabija bakinong kinong bishara gitu ki district kabadana Beersheba but vio in na bagi bishar kami jing agajat min Israel balay namar bagi Khun jong u Samuel. Ndahabaw Samuel tungi da kabor nongelam jong. Ki kamyat agalenti ke jong play. Ki temen basan ki rangba ki nongelam jong kejat dari Israel. Ki klem tre ban priang yakini kumbaw tungu Samuel. Ki penipen ban bagi Khun ki jong Samuel. Ki klemyat agalenti ke jong Samuel. Ki poi penban siya jing lalot, siya jing kwarha. Ki poi penban siya jing bamsap. Bat ki pen baklas na ni jing bishar. Kami ke jing kelumara ke sensyar kadar. Kami ke jing ele persya. Jong kitu ki beriu. Ki bahap apa ke jing bishar jong ki. But Samuel upaya ke Jaka ke bajaburam. Ke plan jong play ya ke yeng jong Samuel ke day ke bakraw. Henry ndah bagi Khun ki klemyat hagalenti ke jong play. Kami ke jing ke bakraw. Ngan siya to ipiyang ni. Kenang bakan lang ke jing mentoy. Fitip ke jing bakla ke bakraw tam ke bami. Nakini ke jing long jing im jong ki Khun jong Samuel. Kam day tang baki le ran ke yeng sam. Mday tang baka pinsno si yo Samuel amni yo Blei. Hene ka pin bakla ya ke jat dari Israel barokaway. Baki nong yalam ke jat dari Israel. Kilet pan no Samuel.
ba untung no daus haga Jaka jangki prophet. Kilit pan no bakinyo daus kumayo lang kiway pan kijat benriu ki pamani Blei tau. Kim tre show banyay nagalenti jong Blei. Wat lau Blei yung jing sisyaw klemplan kumta. Plan ni jat beri Israel baun bishari baun yalam nagalenti jong ki Diengdoh abagi prophet. Andai kani ke jing bakla jong ki Khun jong Samuel. Kapen bakla sendan ya ke leadership jong ke jat beri Israel. Kat adu baki klem tre ban priang. Ya ke jing pen jong Samuel wat lau yo Sngi no Blei. Kipen bor yo Samuel. Pada ka bakat do Blei. Usay yo Saul. Baulong siem tama ulang ka problem. Ya ke jat beri Israel. Kadai ke jingja ka baktang. Ke jingja ka bakta ya ke pateng bat ya ke pateng jo ke jat beri Israel. Kadai ke jingja ka Pynpulom ya ke plan ke bakrau ke jong Blei. Ngakwangan peni fiya ni ke por. Balai bagi Khun jong Eli ke bakla. Ke Bible ke klem itu kumlo nri ke syaitu tangkawai. Bagi le ya ke basang. Aga yeng ke jong Blei. Tangba u Eli Diengdoh u klem damaham jori ki kata. U klem ai de ke jing sneng ke bae. U aiman. U aili. U yasha ki Khun. Bat ke poi ke jing bishar ke jong Blei. Ya ke ni ke long yeng. Fika day ke jingikai ke bakrau. Bagi day banyo mentagi Sngi abang apuli gini ki artuli ki long yeng. Naka yeng jong Eli. Kadai bagi day ban Sngi balada ki Khun jangi. Ki klem ya agalenti ke badai. Tungin tiang iya kaban keren ki lani ban yalam ki wat dagalenti ke bakhame. Namar habau Blei usay yega yeng gesem. Yegi kime ki kpa ki basyakri yu Blei. Udan ke plan ke bakrau ban pendap lembaga tu ke yeng. Kum ki kime ki kpa. Habang iyo ki Khun bagi le ke basang. Tungin not ban kren bet. Bagadai ke bamdai. Tungin not ya ka ban ong bet. Baka bakla. Manginom tre. Ban pensingaw bahala ni ban yasya ki Khun. Hanay bangin yang bet aga Nongrim jong Ktien U Blei. Ngaju kren barabara gini ki Sngi. Bangin yo iba ki Khun ki kelalong ki bapen bakla palat ya ke plan ki jong Blei. Namar bagi kime ki kpa ki klem pen ki daga lenti ke badai. Bar ki syap tiang ban korek ki daga badai. Haga por ke badai. Tagadaw ngayang nang niya. Keren ni gani ke jingikai. Kalau ke jingikai ke bakrau yang au bakren ni gani ke por. Bat ngan penifi. Balai bakayeng jong Samuel. Kapoy siya kani ke jing leran. Balai bau Samuel. Hadian mula yo jingikai na kayeng jong Eli. Bakapoy kat ke tu ke jing chaburam. Balai mau khamikai ki Khun. But balay bagi Khun jong Samuel. Kipoy siya jing lalot. Siya jing bamsap. Siya jing penbaklay. Jing bishar. Balay. Ngayon idan artili daw. Snapa. Kabaningkong. U Samuel hagani kapor ke jang. Uday u prophet. U baklitam. Udairu ubale ikakam Diengdoh an ay jingknya. Kabalai
Samuel udeiru ubashim kam ban sinshar yagajait min Israel. Prophet lyngda baru nong bishar lani unong sinshar. Ubat yaga office kaba klitam agari bagajait min Israel. Nakwang na kren bahay gani. Haka jing puri Bible jangan ngalap. Baba ubat ega kam prophet. Kibriyo jangan jait min Israel baro. Kinwan syu. Na ubat ega kam lingdo baro ki kam niam. Uhap le mo. Bana ubat kumunong bishar. Baro kesinshar kadar. Kanay ba po ka bor ka chong. Bagata ka riga daw. Kapapin mi, yaka jing bakla, yaki Khun ki jong Samuel. Fitip balay. O prophet, uday bandan ka por, Ktien U Blei. O prophet, Lyngda, wabandan kambon ka por bagi brio. Bat kumunang sinshar, uhap ban korbar, ikam shibon, hagasin shar kadar. Kaya igabami ng tagaday. Baw Samuel Donbor ban ped, ban hikay, ban yalam, yalagi jang kikon. Katagaday kabangalap, habang apuli ganigalanong. Uhap le prophet, uhapan function kumulingda, uhapan function kumunang sinshar. But katagit jingkit kli kabaudan. Ka-responsibility kabaudan. Kabahajrong tam. Kapinlang yu. Dan por. Banyalam Khun. Hagalanti kabaday. But ki Khun jong Samuel. Ki im laga jong jingim. Ndawla temen. Ukwa bagi Khun jong kinle kumale mo. Utung hiki pog to district haber shiba. Henry kam Shillong kunta. Kam jay tang na mabuday prophet. Tang na mabuday nong sinshar. Tang na mabuday Lyngda. Bagi Khun kin shuko ngobet. Yagataka posisyon gabudan kumukpa. Uhaban tip. Bauhaban dan bagi Khun. Baruhapan dan kepor. Kabuday ban ay, Jingiasyllok, ban peni, ban yalam, ban hikay, gilinti gibaday, nadu badangre. Hanayu Samuel, ukremlap yagata. But VOE, nda habawla temen, kami kabae palat yagayim jaw. Kung mga nadep ong, lapin bakla, yakilinti kijong Blei, hindi tang mga pulam, Kaplan Blei haga ying jong Samuel. Kapulam senan kaplan Blei wana ga jait min Israel brokaway. Nama Blei uklem plan. Ban sayo sol. Lalangan keren ka dega bajrong. Nagtadaf slap bo sol ka bakado uklem po sino. Ulang ka problem ga jait min Israel. Uyap yala dira ka ba no yap aga white lam la jaw. Khun jong uru yap, jait min Israel ka poy ka jingklumar. Balay, namar, umday ubakat kum ka plan ka jong play. Andray balay kami kum gani ka jingklumar. Lada finiyat ka tanray. Kaday namar baki Khun ka jong Samuel. Ki penbakla, ya ka plan, ka banabam jukut ka jong play. Kaya nifiki Khun na gani ka par. Ki badana yang asam, Kiba kikimiki kpa jong fiki sedang ban syakri Blei. Bagi persyang ban syakri utrai. Ngakwa fiki Khun bapin buram kikimiki kpa. Ban buat igalanti ki jangki. Namaru Blei dan ke plan ke ying jong fi. Kren fiki kimiki kpa no. Bala fi kwa bagi ying jong fi kan pendap ke plan ke jong Blei. Fi dan kami ke jingi trelang bagi Khun. Bat bapin la banyalam ki Khun kadai. Daka pa pi ay por iki Khun. Bakin syakriru yutray lang bat pi. Daka pa pi don bat ki.
Apreng jong ke jing Fidon bat kia ke por jong ke jing pang. Fidon bat kia ke por jong ke jing ele. Fidon ke por ke bapin yalamiki. Ya ka ban shakri utrai. Na ya mare. Hagini ke kam jong blei. Lani hagi kam ki bapidon. Daka pa korban lot ika pertay bara away. Hendray pile benya lagi jong ki Khun. Fi benya lagi jong ki yeng. Kanam poy ki yeng jong fi shanu. Setanun ya le. Ya ki yeng ke sem. Bakan pulam ke plan ke jong play. Nakatakadaw nga yeng nang ni. Ay ni ke jingkran nga ay kerteng. Ki Khun. Ki ba Pynpulom. Bakla. Ya ke plan play. Haga jing sisa ke plan play ke day. Kumbau blei wong ngan puri khatdu igane naga kitab sam kalanang ko besis pa lai puar kani gade ko blei kurene ke yeng jong David singap ngan puri naga sam ko besis pa lai puar ktien ko jong trai ko angkumne ngan puri naga khat ko khat wei bat ko khat ar ko angkumne utrai ula smai haga besisha how David unom kiarno nagata Now so kamet jong me ngan bu halor ke ket jong me lada ki Khun jong me dekin mau bah ya kata lada ki Khun jong me kin sumar ya ke jutang jonga bat ya ke jing pla jonga kabangan hikai ki Khun jong kiru kin yo shong halor ke ket jong me junam Kata ke jing shishaga de ke jing kular ke beskam. Kabo blei kular yu David. Lado blei kular yu David. Ukular ke yeng jong Samuel. Ukular ke yeng jong Eli. Kular ke yeng jong a jong fi. Tang bakadan ke ke ktien lada. Lada ki Khun jongi. Kin sumar ya ke jutang jong blei. Bat ya ke jing plag jong blei. Ki bo blei unikai ki Khun jong kiru. Kinyo bansyong haga ket chuna. Fika taga de ke condition ka bo bleu bo. Ka Nongrim, ka Kendon. Ka bo bleu bo. Bawat lada kimi ki pastor, ki apostol, ki prophet. Na kimi ki Diengdoh, ki ike ki bakraw. En rei lada. Ki klem yalame ki bakin hikai ka linti ka jong turai. Kadai ki ike ka ba bo bleu pendap ka plan. Namar wat ya ke yeng kabakum ke jong Joshua kabaong mga bat ke yeng jonga ngin shakri yo try ngayo iyo Abraham mo blay wang yo Abraham nga itho yo Abraham baun sa hukum ya lagi Khun bat ya lagi pateng bakin shakri ya nga ong try dua ya kini ke Sngi Balingba kini ke jingkran kan penmi ya ke yeng ke sam jong fi ki bi trailang ke we ke jingmot ban pendap ya ke plan ke jong play ya ke yeng ke sam ke jong fi ngan duai agani ke por ngai ngo eme try ba me penla ya nga bangan keren ya ke ni ke ktien ke chame ngai ngo eme a blei na mga tip bagani ke bang keren Kadai ka badan kama gini ki Sngi ki bakato. Hikai ingi na gini ki long yeng ki jong Eli. Naka long yeng ki jong Samuel. Mangin yo jing hikai. Try palari ki Khun jong ki klem ko ngo. Nado dangret ken try ngin pen bet ki. Wat da ka bakame. Kanang magin poy siya ka tong ka jame. But ladang idan na ka Jaka ka bangi yang. Kum kinong ilam. Manginom lendet, ilagi jong ki Khun ki kti. Ilagi jong ka family. Trying at a nget a play. Men yarap, you're gonna get long sem, give a yacht snow, you're gonna get jingikai. Balang bakani ka nong ka jingikai ka bakraw. Bangin yo iya ka buram ka jame. Haki long sem, give a snap, you're gonna get jinkaran matag Sngi. Try men da kyrkhu, you're gonna get yeng, give a snap. But men penyo, you're ka jingikai. Bakin bot ya galanti ke bedai. Bat kin pendap ya ke plan ke jame. Aga kerteng ke jong Jingiasyllok. Amen bat. Amen. Doblein kyrkhu fi kublai shibon.